Voice of the People Party negasngi ka kharlai tarik unai lur arjar arpsau klami biang saisisen ban penpau ya kajing sngau kia halor kajing kiudor jengki marbam mardi hapo kajela hagni kajingmi madan jong ka VPP hamadan malki kalawan ra'ru ya kajing to kajing pen sngau syak sorkar na kajing kiudor palat jengki marba mardi hadin bakim simlayo kalat benyakren hapo kaying dorbar tawany unang ilam jong ka VPP uba arden haba ajing kren sikalat pathai kubor ulong kajingmi jong ka VPP kalong man pensngau ya kajingye kabaki pajba ya kandu na kadau jong kajing kiu palat put jong ki marba mardi hapo kajela bat ka sorkar kadai ben ai kejubab halor kani kaman kumbang ila dep man pensngau ya kani kamat mo ila persyang man rah ya kani kamat jong kajing kiu dor ki marba mardi hapo assembly Henry nyim sim le yolat menetai namar ismo bakalong kamat kabadon kam menetai hapo assembly bantip kay gadaw ba perlong ba kita ki marba mardi hakan ka jelaju ken kiu hadu kan gani te Henry kum play sakhi kum to nyim sim le yolat hakaba nakalyang jong ka minister repair food and civil supply ula shu ai ge jubab lese kaba kem de yo bangine kren bangine tai bangine kli ke gadaw kabala perlong bakini ki marba mardi hakani ka jelaju ki dor kat ni gani te kum kaseng ni lapan pau hi bangin yai bodin bat ni yakhi lada don kamani ki te nomor kata ka daw ni lawan hakani ka chaka mata gasi bat pelong ye kani ka demonstration ka second demonstration ka ba shisni bangila bu pon du spo biji mene ka sedang bat ka ban put san biji kum kadak ban pen pau ye kata ka jing sngo khia ka jungi ya kani ka jingkiu dor kabala palat put kabala kata ya ki beduk ki besuk hakani ka dei lamar kata kadau ni lawan man pelong ya kani ka program hakani ka caka dan kidau ta kata ka dei ka wena ki jingkli ka bangi kwa ahli jing saban kli na ka sarka kai ka pelong kata ka dei ka jingkli ka baka sarkar kan haban jubab mo balik ka penong iki marba mardi akan kiu bat dena kata kata ngira ikan kamat ko assembly bani ok bani kren bani ok ban pensngo kadan tu kajiong ban ma kaci bani yo la rel le kata kan dei kawi ka daw ka baka sorkar kala bana nilatip lupahi baka sorkar kanong baka jingkiu dor jongki marba mardi kan dei namar ka jimbam ka litiran tenre ngim i ba kata ka dikataw ba hoj kala bande ka wei bat kanum la pat banlong ba ka jinge pher kanong hadu jan kum kadok masi hapo dimapur kapoi lai spa tengka hangni ndru spa tengka san spa tengka ndru spa lajan arsya ha tenrei ladangi pai sagajing kiu dong kador jong ka kiu jong ka mo jong kedok masih kajing kiro jong kedok masih nyim la ban len ka de namar kajing kedok masih kajing bam sngap jong ka sorkar ya kajing ut jong kinong khai masih bat ki nong de masih ka daw hi kalong ka don ki wei pat ki daw nyim la ban len ba ka jela meghalaya ka sakhi ki pat ba jong ka jela meghalaya ki sakhi ya kajing bon ki kedok lum khajana kidon ki kedok lum khajana jong USIM, ke district council, nang ta ki pulit ki bayang lan, ki bayang haki linti, ki dan sibun ki daw, lesi, ki bapenlong, ya ki marba mardi ki jing bikin kiu. Dai na marta daw ni ko amne keren baka sokar kan wat, bat kan ai, bat lara ka sokar ka ong, komopi baka de naga railway, kadiban ai tik daki statistics kadiban I think ya ka price ban nujor ya kita kiwi pat ki jela kumno kumangi ngila persang ban le le apo Mizoram kai ka baja Mizoram ka dor kadang khamtat ban yangi handi o Dimapur kadang khamtat Assam kadang khamtat bat ka weiru ka bangi ngilngo kalau bangi kren ka jingkiu do hi ni snowsne ki nongrep haba ki marep ki jungki bun sin ki di ha ka dor ka batat dan hato mangi kum ginong bam ni jio mo hagador ka batat abang ikit pa ayo do
tadi bengi tiet yang kemarin de nama kata kadau abangi pai sikinong rep kijni kisah kenyat kidi hakador kebatat kadang mengipat kinong ba ni hapan tiet hakador kebarem de nama kata kadau ni wanra ya kani ka mat mangini kren baka soka nang baka tanat ka bapek ka food and civil supply kan shimkhia ban pintikena namar ke ke bangi ni sem ke bangi ni la kalong ba kidon ki jai ki mar ki mata ki baka sokar klabu ta do ndre hapo ka jaka di ka jaka thi kami dei ka kum ta do ka baka sokar bu tani ka pini baka sokar ka shu pendak hukum ban bu ye kita ki do ndre kam don ke jing bu din nagalian jing sokar te ka daw tumrahi ka dei jing fail ka jing bama jo ka sokar ban shimkhia ban te lakam ya ka jing ki dor ki mar ba mar di hagani ka jela Kini kecingnya ki jo pi kri tang mentane kinang beteng ne. Ngin seshim ya ka ikarai ka ba ngin le nang ni sikmat tama kanum dei tang menta kasni kata kari ka tigna pom to party ngin seshim ya karai shibet ka ba ngin le nang ni sikmat ban budin nang ba kani ka ji ki ji ka ka job bat kan dalong ru ka jing mentoi ka jing terku ya ki pat ba ki baduk ki badan hakani ka ri ka ji Menit pikir sepon. Kalau nggak solusi, hari ini pek yang ni ke sarkar, ke pemerintah kamtam haga dorbar. Di ke yang dorbar ke di ke yang ke bangin yetai, ye kicine, moh kom ki parti ke badan hagel yang persyak kamtam. Lalu pek yang kicingsa ke yang dorbar ke di ke yang, ke ba ki yang persyak ki di banyo ye kala, ke ba kambut, bani keren, ye kimat, ki bakta yupai ba. Nama dari tang yin dorba bakum ki dong yang dalam juga yang persyak ki MLA juga yang persyak ngilak bandra kimat bedi upai ba ndai ke ba PPE hakani ka jela ka jing hakani ki kindia snem tolong bayar kata ka benta jong ki yang persyak lakni no ada ki badan hakal yang sinsha baro ki MLA ki badan hakal yang sinsha ki bayaro ya ke sarkar ki wan raru pali ki jinge hakmat juga sarkar apa kila don ka sarkar kila de pensu ya kendu ya ki minister ki badai pek kita tanat la de bani kendu chief minister oli ban hapan banwan te kanir bani ko ga jing persang ban khangla ya ki MLA jo yang persha bat ka jingle ka jong u shongknor hakani ka kinti ka bladap ka phalang shatai hi ka ba la de ban smu thu kan ni ka mat naman ni ka mat ka ba don kap mo tela do speaker wa punya itu sisa bagani kadai ka kamat ka badon kam mo jong pai ba kadai ki issue of public importance ula dei ban ailan bani kret ya kani kamat kanang bangi ni yo bani tai bat ba uta u minister u jubab ka kum kamat bani tai dei mentau ni minister lawan u jubab pakai jing pe jing department ban batai kita ki sin jam ke baki kelale si kabay like pakai ikbang niya tengku haka jingim ke jingim mo kador kamur kabangia wat kabangia niya tiet te day na mar kata kadaw kala perlong ini bangin hak ban mi komentar kas ladangin jin layo dasi ya ka jing ekren na katusni ladaka sarkar lingbo minister kala yo snow ya kani ka jing batai ke jing ya kita jing pher ki marba mardi hakini ki lai south ki jela ki bangina persang ban tokit kalau ban simi karai ke babiang mo banai ke assurance bani ke jingkular ya upat ba ka soka kan simi ke sinjam ban pintikna ba kamdi ban ke jing sim kebu ya ki marba mardi ban bala dalap ki bakum kita ki bakum kiu jubor ki ba sim kebu ka soka kan le re botenge katum ke kendon ai tapi sim yo la bani keren padina kadang haban mi kum ki dei nak kata daw ko ong ye pila do sedang bali bangin ye ki dei ko jing do tadi ke kamram juga sarkar ban tokit kamram juga sarkar ban wan bar ke kamram juga sarkar ban penbet ya kini ki jinge kai ga daw ko ba perlong ba ki marep kin sak nyap ha ka por ba ki nong rep ki di kai ga daw pat ko ba perlong ba mangi pat ki nong bam kinong thiet ni hap thiet agak dor kabarem tadi ke kamram juga sarkar ban tokit bat ban pendu ya kita ki daw ki bonra ya ke jikiu dor ha kamar pamar